Khublei ïa phi baroh shisien. Nyngkong eh nga ainguh aidem ïa U Blei Trai Kynrad ha kane ka step u bnai Jylliew 2 tarik snem 2023. Ba ngi dang ïohi shisha ïa kata kane ka sngi, ngi dang ïohi shisha kata ka khubor kaba bha ba man la ka sngi ka dei ka jingphai barabor sha U Blei ba ngi dang kyrpad, ngi dang don shisha kata ka jingtieng burom sha U Blei bad ngi dang don shisha kata ka jingkyrmen kaba ka jingduwai ka jong ngi kam don kano kano ka jingsheptieng ha ngi ba kan wanrah ïa kata ka jingduh jingkyrmen ka jong ngi. Hynrei ka dang wanrah shisha kata ka khubor kaba bha. Kum kawei nga kwah ba ngan ai khublei sa shisien ïa i Bah Ardent, i nongmihkhmat na ka bynta ka jaitbynriew ka jylla ka jong ngi, na ka bynta ka jingïeit ka jong i, na ka bynta kaei kaei kaba i la leh, i la leh na ka bynta ka jong ngi. Ha man la ka ïing ka sem ka jong ngi, ngi dem bad ngi phai sha U Blei ba ngi dang kyrpad shuh shuh ïa kata ka bor met ka jong i, ba i dang ïoh ka jingkoit ka jingkhiah, ba i dang ïoh shisha kata ka bor ka jingstad kaba U Blei u dang ai ïa i. Hynrei ka la long shisha bad ka la urlong shisha kaba U Blei u dang don barabor ha kane ka jylla ka jong ngi. U dang ai shisha kum kita ki briew ki jong u. Um shym la buhrieh ïa kata ka jingïeit ka jong u ha kane ka sla pyrthei. U dang wanrah shuh shuh kita ki nongmihkhmat kiba stad, kiba pyni ïa ka jingïasaid, kiba pyni ïa kata ka jingïaleh na ka bynta ka jaitbynriew. Hooid, ngim tip kaei ka jingbuhrieh ka jong U Blei. U dang don shuh kita ki jingleh ki jong i ha i Bah Ardent ban pynpaw shuh shuh ïa kita ki jingwan, ki jingpyni ka jong U Blei, ka jingpynjanai ka jong U Blei ha i. Ngim tip, hynrei tang U Blei shisha uba tip kaei kaban jia hadien bad kaei kaban wan nangne shakhmat. Hynrei ngi ruh ngi dei ban bud kum kine ki nuksa kaba i Bah Ardent i pyni ïa kata ka jingsngewrit ka jong i. Im shym la pyni ïa kata ka jinglong sarong ban im tang shimet, ban im tang ka jinglong ka jingmyntoi shimet ïa lade. Hynrei i la pyni ïa kata ka jingïeit ka jong i na ka bynta ka imlang ka sahlang, na ka bynta ki duk ki suk, na ka bynta ka lawei jong ki khun ki kti ki jong ngi. Kumta ngi ruh ngim dei ban long kum kita kiwei pat ki ingkhong shang lambat kiba dang buhrieh shisha ïa kata ka jingkhwan myntoi shimet ha lade, ba kim ju pyrkhat na ka bynta ka lawei, ki shu kren tang da ka rmiang shyntur da ka jingïeit jong ki ïa ki jaitbynriew jong ngi. Hynrei i Bah Ardent i la kren bad i la pyni da ki kam kaei kaba i leh ha kine ki 10 sngi, kaei ba i shah thngan ha kine ki 10 sngi, kaei kaba i duwai ha ka mynsiem ka jong i. Tang U Blei uba tip bad ka jingduwai jong ngi ruh iwei pa iwei. Ha man la ka longïing, ki longsem, ki duk ki suk, ki la duwai bad miet la bad step, ki la kyrpad sha U Blei ha ka jingdum ne ha ka jingshai. Kim don shuh kata ka jingïoh dem ïoh thiah kaba suk ne kaba thiah lyngngai. Ki la pyrkhat na ka bynta i Bah Ardent, na ka bynta ka met, na ka bynta ka jingkoit ka jingkhiah ka jong i. Namar ngi dang dei ki briew kiba tlot, kiba dang ïaid ha ka jingkyllon ha ka pop. Ngi dang kwah shisha kata ka jingïaleh, ka jingim kaba bha na ka bynta ki khun ki kti ki jong ngi. Kumta ngi ruh ngi dei ban bud ïa kata ka nuksa kaba U Blei u dang ïeit, u dang don shisha kata ka jingsngewlem ka jong u ïa ka jingkyrpad, ka jingduwai ka jong ngi. To ngi ruh nangne shakhmat ngi dei ban buh borabor ka jingkhlaiñ ha ka jingduwai ka jong ngi, ha ka mynsiem ka jong ngi ban pynshlur ïa la ka jingim ka jong ngi, ba ngim dei ba ngin ïaid ha kane ka rongphong ha kane ka sla pyrthei da ka jingshah pynbieit ha kiwei pat ki jaitbynriew kiba wanrah ïa ka jingjot na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngi dei ban ïaid da ka hok ka lajong, kat i jingïoh i jinglah ka jong ngi kaba U Blei u la ai ka sap ka phong. Kumta ngi dei ban bud ïa kata ka nuksa ka jingman hok ka jong ngi, ba ngim dei ba ngin ïaid bakla wat iwei ruh i jingshah pynshoi ka jong kiwei pat iba ka wan myntoi shimet. Ngi dei ban buh ïa kata ka jingtieng burom ha U Blei. Tang da ine i kyntien, khublei ïa phi baroh. To ngan pule na ka kitab Ki Jingstad u Sirak, ka lynnong kaba 44, ka jingïaroh ïa ki riewshlur ha Israel. To mynta ngin ïaroh ïa ki briew kiba don nam bad ïa ki kpa tymmen jong ki ter ter. U Trai u la ai bynta ha ki ka burom kaba khraw bad u la pynpaw ïa la ka bor ba naduh ba sdang. La don kito kiba la synshar halor ka hima bad ki la pawnam na ka bynta ka bor ka jong ki. Ki long ki nongai buit da ka jingshemphang ka jong ki bad ki la ïathuh lypa ruh. Don kiba long ki nongïalam ïa ki paid bynriew da ka buit ka jong ki, da kiba ki la sngewthuh ïa ka jingkwah jong ki paid bad da ki ktien ba stad haba ki la hikai. Don kito kiba la thaw da ka jingrwai ne ka jingthoh poetry. La don kiba riewspah bad kiba khraw bor, kiba shong suk shong saiñ ha la ka ïing ka sem ka jong ki. Ïa kane baroh ka la leh burom pateng la pateng bad ki la long ka burom ha ka juk jong ki. Don katto katne na ki kiba la pynsah nam, kumta ba ki briew kin ïoh burom, kin ïoh ïaroh ïa ki. Don ruh kibym sah ka jingkynmaw ei ei, kiba la jah kumba kim pat ju don, ki la don, la long ruh kum kibym shym la kha. Te kumta ruh ki khun ki ksiew jong ki hadien. Hynrei ki la don ki briew kiba la dap da ka jingisynei, bad da ïa ki kam bahok jong ki kin ym klet. Ka spah ka phew kan sah bad ki khun ki jong ki, bad da ka jingïaroh pateng kan ïar sha ki khun ki ksiew. Ki khun ki ksiew ki jong ki kin bat riang ïa ka jutang, bad kumjuh ruh ïa ki khun jong ki khun jong ki, namar jong ki ka pateng jong ki kan neh shi junom, bad ka burom jong ki kan ym lip. Ïa ki mat ïap jong ki la tep ha ka jingsuk, bad ha ka kyrteng ka jong ki kan im pateng la pateng. Ki jaitbynriew kin pynbna ïa ka jingstad ka jong ki, bad ka jingïalang kan ai jingïaroh ïa ki. Ka Gospel U Trai. To ngin pule shuh shuh ïa ka ktien ka jong U Blei, kaba ngi dei ban tip ïa ka jingim ka jong ngi barabor ka dei ka jingïeit ka jong U Blei ha ngi. Bad ngi dang dei ban pan bor shuh shuh ïa ka jingstad kaba U Blei u dang ai ha ngi. Bad kane ka wanrah shisha kata ka khubor kaba bha, ka wanrah ïa kata ka jingim ha jong ngi iwei pa iwei, ba U Blei u nongker u nongda u dang don shisha kata ka jingïeit ka jong u hapdeng ka jong ngi bad ka jaitbynriew ka jong ngi. To ngin pule na ka Gospel katkum u Markus ka lynnong kaba 10. Ka dkhot kaba 46. Ka pyni shaphang uwei u briew uba matlah, uba kyrteng u Bartimeus. Ki la wan poi ha Jerikho, katba u Jisu u dang mih hangta, lang bad ki synran bad ki paidbah babun, uwei u matlah uba kyrteng u Bartimeus, u khun jong u Timeus. U la shong pan khrong harud ka lynti. Haba u la ïohsngew ba dei u Jisu Nasaret, u la sdang ban pyrta, "Ko Jisu, ko khun u Dabid, to isynei ïa nga." Bun ki la kynhied ïa u ba un sngap jar, hynrei u la nang kham pyrta jam jam pynban, "Ko khun u Dabid, to isynei ïa nga." U Jisu u la sangeh bad u la phah khot ïa u. Te ki la khot ïa u matlah, "Wat khuslai," ki la ong. "Ïeng joit, u la khot ïa phi." U la bret bak ïa kata ka jaiñkup bad u la ïeng kynsan bad u la wan sha u Jisu. "Phi kwah ba ngan leh aïu ïa phi?" la kylli u Jisu. "Ko nonghikai," u la jubab u matlah, "nga kwah ban ïohi." Khie u Jisu u la ong ha u, "Ka jingngeit jong phi ka la pynkoit ïa phi." Te namar kata hi u la ïohi bad u la bud ïa u Jisu kata ka lynti. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Kumta ngi ruh ngi dei ban phai sha U Blei, kaba kat kaba ngi dang don ha kane ka sla pyrthei. Haba ngi don ino ino i jingduna, i don ino ino ki jingkhuslai, ki jingmut, ki jingpyrkhat ka jong ngi, kaba pynkhatdum ïa la ki khmat, kaba pynsngap ïa ki jingshah pynshoi ha kane ka lynti, ha kane ka sla pyrthei, ngi dei ban duwai sha U Blei ban lait na kata ka jingma ka jingsniew. Namar la ïeit shyrkhei shisha ba ngi mih tang shi jam ar jam na kane ka ïing ka sem ka jong ngi, la pynthame ha kane ka sla pyrthei da ki jingthohbria, da ki jingshah pynshoi ki jait pa ki jait. Wat la ka long hapdeng ki paralok parajor, wat la ka long hapdeng ki nongsynshar khadar, wat la ka long hapdeng ka khaïi ka pateng, wanrah bun ki jingshah pynshoi, ka jingpynshah thame ha ki khmat ki jong ngi. Hynrei barabor ngi dei ban jan sha U Blei, ngi dei ban kren ban khana ïa hapdeng iwei pa iwei da ki kam kiba bha, ba ngin ïohi ïa kata ka lynti kaba U Jisu Khrist u wan ha kane ka sla pyrthei, wan ai ïa kata ka bor ka jong u, kaba ngi kyrpad ka jong u, kaba ngi kyrpad sha u, kaba ngi pan na u, kan long shisha kata ka jingkyrmen. Ba ngim dei ban duh ka jingkyrmen hapdeng ka jingduwai. Ngi dei ban pyrta jam, ngi dei ban pyni ïa kata ka dohnud ka jong ngi. Ba ngi dang long shisha ki nongpop, ba ngi dang don shisha kata ka jingshah ban beiñ ha kane ka sla pyrthei. Hynrei haba ngi don barabor hapdeng ka jingngeit ha U Khrist, ngin ïoh shisha kata ka jingkyrmen, ngin ïoh shisha kata ka jingaiei. Kumta barabor ngi dei ban duwai sha U Blei U Trai Kynrad, U Nongpynim jong ngi U Trai Jisu Khrist. Man la ka khyllipmat ngi dei ban ïaid ïa kata ka lynti jong ka jingshai, kumba U Jisu Khrist u la wan shisha da ka jingshai, ban pynphalang ïa ka mynsiem ka jong ngi, ban pyni ïa kata ka jinglong ka jong ngi ha ka dohnud ka jong u, ba un ïaid sah barabor bad ngi. Tang da kine ki ktien, yn ïaroh Jisu Khrist, junom la junom. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba la long mynnyngkong, mynjur, mynta, barabor, junom la junom. Amen. Teng Kpa, Khun, Mynsiem Bakhuid. Amen.